Menta ka khalai terik nailar hajar par ka HYC yep area unit klayo ban pentmai nong kit kam jong ka samoy trikam hajar par hadu ka hajar persan layoru ki jingkran na I Jeremiah Dikhar Badairu I Public Secretary jong ka HYC West Kasihil District but ki jingkran Aimersim na I Albert Lingkhoy but Oliver Twist Marangar ki Baladairu ki nongelam ki ba akmat jong ka HYC yep area unit ayoru ka jingshat na ki samla kantai jong ka teihi ka shnong yam but igidikot ki batmai layo ban pentian smai da I Chester Carboni but ki jingken tu kan pam jong I namenta ki dikot batrekam thamai terbang anak buli ni samla kai da ga jing ti play but commencing age la ga jing tu Nicholas Cam bantai ho kan kenan din ya kari wat ke jing tu Newton lengba kan Newton you cancel